Ka Jaintia National Council JNC haka nyotarik rempang kala ujor syau CEM jong ka JHADC halor ka jing register ya ka jaka ka badan arpoi lak square meter tam ka bahab hapo ka elaka Sutnga East Jaintia Hills District. Unang yalam rang ba kaseng usambor miling do haba keren bat kilat patai kubor ula ong ba kaseng kalayo pediang ya ki jing ujor na kinong shong jong ka elaka Sutnga hakaba ladon ki briu ki ba register ya ka we ka jaka ka ba he hadu arpoi lak square meter tam ka ba kenjo syaka arspa khatsan hektar. Ula ong kat kum ka jing tip jong kaseng ka JHADC ka lakban issue land holding tang kumba shilak square meter ya ka we ka land holding. Henry ka penlengok pat ya kaseng ka long kumno ki EM ki badai pet ya kane ka kam kinut ban issue ya ka land holding hadu 8 lakh square meter claim tale ya ka ground survey. Dan nakaliang ka yung i ka Jaintia National Council hadin wa dayo i ka jing ujor na kinong chongchnong yung ka elaka Sutnga hewa da em ki bru ki wa register ya ka wi ka thau ka wa hadu arphuwi lak square meter tam kawamut hakman ga arspa khatsan hektar chenen ta kawa penlengo i to wa haka jingtip ko yang i buta ka JHADC hi jego issue land holding do kamwa chilak square meter ya kawi ke land holding henry kawa penlengo i kam keseng buta kamnu kini ki EM ki buta yang kani ke kam not give issue ya kini land holding hado arphuwi lak square meter tam claim dale ya kanu kata ka ground survey wayo let's say em ki thau yang ki vitawan ki pat ba yang kirit kiria ki wa em hapo kata ka arphuwi lak tena kaliang ko yang i ka sen da dawai na u CEM to uthung na da kata ka survey committee hejing itu wa kani ka kam tena kaliang UCM da ongu wa ya kani ka kam da MKEM wa to upat ya kani da kuntu i ka sen la bo budden lang ba kini ki EM re ka wa snyau phla i kam ka sen wa to kamnu hawa hejing skar arphuwi lak tam square meter to em ga arphuwi tili kilan holding wa kamnu ni UEM wa to yang kani ka bentau wa not u issue dewa yet lat ya ki an yang ka district council taka message ko clear ko i ko pha chakini ki EM chakini ki RO ki wada issue ya kini land holding wato uchim kia gi upan sange chwa ya kini land holding go le chwa ya kini ki ground survey khnang wo paj ba wo em ya ki thau ki wo khian hethau ko tu ko wada de register gi yo gi ya kata ka hok ka yong ki telada ka council hi wam chim kia ga ya kini nakaliang yung ika JNC wum em luti de ida ka wilat na wo file da ka PIL support high court